Shukor nakaslem jong unong san Hima. Hato and Shukot ki patba nong Shnong jong ki Shnong ka Thain nong Kyndong bakin shwe Shna bat maramot hi ki Surok kani kalong ka jingkali ka bami na ki babon ki patba ha ki Shnong jong ki Thain nong Kyndong ki ba yai sha I ben ha ka bede bat ki Surok ka balapan nong yaki baki hab ban yami hi ban Shna bat maramot hi kani ka pawru ha ka khat phra tari ubnai nai tung arja pusau ha ka baki katu kani ki Shnong jong ka Motion Road constituency kum ka Shnong por maulai nong snaram bat Shnong riang tem kila penong ya kecing maramot ya ke Surok ke banar yang khan Shasnaram ke badan kembasan kilometer namar ke jing sniu palat ke Surok ha ke bagi nong Shnong kila mat ya kecing labun bun snem kam tam ban kit ya ki bapang ba shitom ki haban mat kecing babun jan ki rangba kita ki Shnong kila ong bahagi por baladap judon ki nong mikmat ki bawan pet ani wan jungo ya kani ke Surok wat lakum ki nong Shnong kila mat kecing kumta ha ke kerwo ke balapha do uba hamsing langrin bat uba pensyai ke bani nong Shnong ketika Thain kila ong batla kani ke Surok kala syai ben nadu menshwa handai hadu kani ke genti ke bamenta ki kermen ba wemle ke Thain uba menta haringkat ke jinga trelang bat katanat badai pet unsim khia bat penkloi ban thau kilat kilunti ban Shnano ya kani ke Surok ke basan kilometer kenang baki nong Shnong kinsuk hakalet kawan ke kit ka ba bat kham tam haki por kit ya ki bapang ba shitom Jangan tak pernah say. Asor dong. Upur lam la uar. Rasor kaki kong kam hami. Dai tu gai ki kat pa biki. Lam gai ki pa.